Ka Henyo Trap Youth Council seng kami da kajing bitar. Ya kajing le jungka Karuna Trust kabalaweng kam kansan krem da aipor ya ki khatlai ngut kinos ANM ki badai ki khasi. Ha kalai tarik uyayong arjar arpolai. Kala lek ban khang tala sendon ya kene ka office trikam kabadon hanong thamai jeli shop. Ha kajing shisha kaseng ha kene ka sngi hapo kajing alam ubaroi kupar senram. Kala lek ban panjing syai hari kaseng kalala ba omdon ki bor peniyaj bahalor. Hari tang uwe unong trei. Kaseng lengba ubaroi kupar senram. Wala kala yo ru banekran lengba kapun bad yo ru kajing karpat na ki bor peniyaj jong kete ka office ban aipor shuayaki. Hari kumba kala wengkam kansan ya ki khalai ngut krem da aipor kaseng ru kumju kala khang tala no shi sendan ya kene ka office. Ubaroi kupar senram habai kran berkinong tok kubor ulong bagajing le jong kene ka office ban wengkam kansan krem da aipor kakta ashibun ya kito ki blatre da bun bun senam. Tinggal dia amno masoba ibe kami tekna kinas kasi i yo shithi dan shitrik like witrik kata government order shitrik lah termination letter government Kita bentuk saksi ini nama orang. tengingin kamtalan office of him tasi dalawan tingin charge tadi keren gitu sih beli mah Ini punya keren ya kalau tanya mungkin. mal ba shube unu lemda ya sotho ya penting kan lem i4 lem i8 buat talah apa in khang lah ya mi Ini info dia i saksi. Ini mana tu tidak ai hidup dia saksi naik ini semua. Dia safuna pa. Information that you are terminating some of the local tribal nurses from your PhD. Yeah. When did you get the instruction? When did you get an instruction? See, I think it's as per our information, you got some instruction on the 31st, but on the first itself, you have given them termination letter. See, they have been working with you for the last 10 years, there are 8 years, there are 2 years. You should have given them some time to affiliate. This is not the way. If you want to work in Meghalaya, you should. Yeah. No. You do one thing. We'll do one thing. We'll close your office today. You come and meet us. Okay? We are from HYC. I'll give the contact number to your person here. We are closing your office today till you come and meet us, and we'll sit and then we'll discuss what's the way forward. You cannot do this. Okay? No, you come and meet us. You're working in Meghalaya. You should respect the sentiment of the local. Okay? Come and meet us. Then we'll discuss. Okay? We're closing your office today till such time that you come and meet us. Okay? See, you have not given time to them, so we're not giving time to you. Kamu tak sampai tu dah aku buat kamu muncul kat sana. Jingwan ga jongi nak liang jaka seng mata kasing ni apo ka office trikam dong ka Karuna Trust. Kumangitip ka Karuna Trust ka di gawin ki trust ki ba ka Sarkar Meghalaya ka IT ban penyat ki PHC ki badon nang ni apo Meghalaya. Kumangitip apo rilum khasi ba jantia ki don khatwi tlik PHC ki ba ka Karuna Trust ka penyat. Haka ba ka thungi ki doktor ka thungi ki nurse ki NM ki GNM ba kiwi ki nong tray. Lengba kata ka jing yate agreement baka Sarkar ka pelut ka ai ka Karuna Trust ka kamjo Karuna Trust kalong ban penyat kumno ban ai ka jing syakri ki ba nok snong jong gitu ki snong ki bahap apo jong kini ki khatwei tlik PHC le ba susi kalong bang yo jing tip hakini ki sngi ba kidon kumba khatlai ngut ki brio ki jongi kidon ki bala arang ba kidon bedang samla kidon ki bala atre kum ki NM arsnem haduk khat sausnem Ngiyo jing tip bakansan kani Karuna Trust ka pha ki termination letter ki banong banadu ka sitrik upanai April jong news nam arja arpulai phimla shu ban tre hapo kini ki PHC ki ba fair ki ba kini ki brio ki jongi ki tre onang ilawat jing tip ngiyo jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki brio ki jongi kala sedang shwa jong mantau banai
Dari namar ba kaladon gajing pan ikikot kabuang ba kaladon em gajing betha nak sorkar banweng ya kini kinong trei kibadai nak dok kasnam gajongi bat kibadai ru nak kiwe gijai benriu mangitip ngi kidon hadu ar penyungut ki basa weng na kita ki ar penyungut khalaingut ki nak jai benriu nyok trei gajongi dangi wat jing tep ki ong ba umdon kata kakot nak sorkar ri kendet kensan kalami kata kasiti kabuan nak sorkar kalai puai trek jong mentau benai kabuang iki ban shim kinu kini action ngim tep ngi nyisu thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai kini ki bri ki jongi kalong ba kin tha ya kini ki NM baki dei ban sange no nak jing wan tre ngi PSC kada ko baki ai kalong ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnam ki don ki bateri arsnam baki msim lala ban wan ra ek takat registration certificate baki affiliate Shakina Sing Council ni so thu baki don kami ki certificate lani kata recognition na ki nursing council la kalong na Meghalaya nursing council lani na kanunu nursing council ka baki ni kibri ki jongi kila de ban pulit ndrei ha kum ka jing sngo namar kum ka jing tip ka jongi ba hapor ba karuna ka khot ya kini kibri ban rung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PSC ki ba fair ha kapor ka baki let ban interview kim shimla pani kita ki ya kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate Shakina Nursing Council kendet kensan menta hakani kapor ha bakila trei la katasnem ko mga IP ban shu shabe na kakam kalong ke ikay ka bangim la ban pediang akajing sha kila de ban aipor kapor ka babyang ndei tang shi banai lani ar banai ban affiliate nga sothu ka don kam de ki lese de ki shisnam hadu arsnam ban yo ka registration ni sngo ba karuna ka de ban ai kanya kapor ka babyang de kendet kensan ban shueng kam kalakta kan kata ikilong yeng gi long sam gi jongki ka kamai ka baki kamai man lo banai de ki post na menta kila tre kin le wat kam shu shai kin yo ani kin nom yo shu ka kam ka snam ki ban perkhat karta ka jongki kin nang yo kam ne am haki PhD ki ba fer la ne kinung ni benta ti ka jingwan ga jongi menta ka sngi ha jing sang imot banwan ye kendu ya kinong penya ka karuna trust ki don kat kini khat wei tli ki PhD yang ne po Meghalaya de ko so si ka long batang wei ubri lanu in charge ubadai ban shong hang ya shillong ban station na shillong umdon kat kum gajing tip ko jongi kini ki bapenya ya karena trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kanik office ndre ki bru ki bala ban shim ka decision hajing sha bangin la ban yakren ban penbet ya kani kam kim shim la don ha kani ka chaka ki don shaba de bon ki penya ya ka kam ga jong ki na go hati la ni ki penya jampo Bangalore ya bangim ya kendu ngilap badon tang we u kena u batray kani office tingla shong ubun mi ngin khang talai kani office menta si tak hadu bagi nong peniat jong kani karena trust kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kam bangin thaw ya kalat kelenti khnang makan nomlong ka kajing kta ya kini ki khalaingot ki bri gi jong ibit ki we ru ki badan ar penyungut ki basha ai kini termination letter te kata kani kajingwan ga jongi menta si kani ga kata nakaliang ga jong ngiyo ban keren lang ba ka phone uong ba upan por bangin ya kendu ban ya keren ban pensai ulong ru yangi ba kalong kendit kensan gani kajingwan ga jong fi menta kasngi tengi ringi ong bala da fi la ban le kendit kensan ya ka kamba life way trek pio ata ka city na ka sorkar sitrik la da ai ka termination letter ya kini kinas tengi ringi mla ban le ing ya ban wan kendit kensan namar bangi dang yo jing tep menta kasngi ti la dau kwa la na kinong penya jong karna tras ki kwa ban ya penbet ya ni kam ki kwa ban ya shong markhmat ngi long ki bakloi batat hadu bakila ban penbet ya ni kam so bakani office ka jong ki dei ban khang na makam don jingmut be finwan ban kamai spa mang ni na po ri jong ni kham taw na po khasian jaintia ka sorkar ka siwi ki da ki krur ban penyat ri ki khna ki jong ki ban yo kam pin chu sha kin shu be hasiteng jong ka service jong ki kalong ke ke mangim la ban penyang bala da karuna trust kadang ya biteng man le ya kum kini ki jai kam nakaliang jong ka seng ngin but din ya karu kontrekam ki jong ki hakini ki khatwei tli ki PhD bala da ngilap bakile bakalang ngim ban si bandawan ka sorkar ba ya kata ka agreement ka ba karuna trust kaya te ba ka sorkar ka ban weng nam ka sorkar kan le ki we pat kila ki